Ki nongtrei ka JHADC hapoh ka lama jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council Staff Association, JHADCSA Jowai, mynta ka sngi ki la pynlong da ka jingshong kyllaiñ myngor ha ryngkat ki placard ha phyllaw jong ka ophis treikam ka JHADC naduh ka por 10 baje mynstep. Kane ka jingbym banse ki nongtrei ka JHADC ki mih sha madan ka long kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingsngewsih halor ka jingbym pat ïoh ïa ka tulop jong ki kaba la kynjoh 10 bnai mynta, naduh u December 2022 haduh une u September 2023. Na ka liang u President ka seng, Ma Johnson Pohyrmen, u la pynsngew ba ka association ka la shim ïa kane ka sienjam kaba nyngkong jong ka jingïakhih mynta ka sngi, kaban neh haduh ka por janmiet, shi bynta ban pyni sha ka pyrthei halor ka jingshah ïehbeiñ jong ki nongtrei kiba la don ha ka jingthngan la 10 bnai. U la ong lada ka sorkar kam sngap bad kam don kano kano ka jingkhih na ka bynta jong ki, kim banse ban shim da kiwei pat ki sienjam ha kine ki sngi ban wan, da kaba u kyntu ïa ka sorkar jylla ba kan pyllait noh ïa ka bhah jong ki kaba dei ka tulop ban pyndap ïa ka jingthngan. Shuh shuh u la pynsngew, wat na ka liang u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Ma Sniawbhalang Dhar, u la wan hiar da lade hapoh ka JHADC ha u bnai June 2023, na ka bynta ban ïaphylliew jingmut lang naduh ki MDC bad u officer halor ka jingeh ka council, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingsiew ïa ka tulop ki nongtrei, hynrei kane kam shym la urlong haduh mynta. Kane ka jingshem jingeh ki nongtrei ka council ka la sdang ban mih naduh u snem 2019 bad kaba nang ïai bteng haduh une u snem 2023, la ong u Ma Pohyrmen. Man jan jan dap snem pyndur ki chi bnai, bnai kai duwai polio. Te pat e te suki suki te mut i ki em khon em kti ki lai skul man ka mut leh kam cha skul e ki i dei ram noh. Te mut hap diang ram i te man diang ram i te kita i diang ram i te pa nan ki dei ïa su i ki. Te mut e ka i sa te ban se hap ni ka ni nam te ta u hap lai ke ni. Kam man. Lada ni te put ka teng. Lada ni bnai. Lada no bnai. Katu te jan 10 bnai. 10 bnai. 10 bnai ko. Te na ka liang ka association phi mem li ot li nam. Li ot ba li ot ba. Ye cha ye cha ngan ga ye ga ka de wa mu le le em ïoh ga le ga jingïarap. Wa em ngan ka association da rap ïoh ini ka cha ka cha. Te na ro cha ye long ma na do ka ba skor khon. Haduh ïa i da kam ong i ko do bulai cha lai ka ri. Te haduh ka bam ka dih ka dawai ka jingjia na cha kai ba sa ha bulai da dap de ki ram. Da ki kam khana ki association ki ong ki High Court ki order ki haduh 24 tarik bnai September ko ïoh i ko jai. Ba ki area ki tulop ko sa. Ka ïoh kut. Ka ïoh kut den ne da te pynman den. Ka pa de u nong ko la juga ka tulop ka di. Wa ong ba kini ki area ki wa dang sa ro ïoh ko la juga ro. Ka khon wa ïew. Sdang ïa kane ka jingïakhih, jingïakhih ka jong ngi, kane ka long ka first step. Hadien ka jingbym seisoh ka jingkular. Kane ka long ka first step. Mynta phin pynlong baroh sngi. Em mynta lei ngin pyni kum ka khubor sha ka sorkar tang kumba katto katne por. Tharai hadien 3 baje ngi la pynwai. Ngi hap ban peit ïa ka office, namar ngi ïeit ïa ka office. Ngim lah ban shu ïeit jyndat ïa ka office. U paidbah ba wan ban donkam hangne ban dawa ïa la ka jong ka hok, ngi kloi ban ai. Namar kata, ngi ruh kum ki nongtrei hi, nga buh ka jingkyrpad ha khmat ka sorkar ba sngewbha kumba ki paidbah hi, ki khun hi ka Ri Jaintia baroh ka district, baroh ar ki district jong ngi, East bad West Jaintia, ngi ïatrei lang hangne, ngi dawa ïa la ka jong ka hok bad sngewbha sorkar ban siew dep ïa ka dues ka jong ngi. Da kaba burom nga kyrpad jur ïa ka sorkar jong ngi. Ko sorkar Meghalaya jong ngi, sngewbha pyllait noh ïa ka dues ka jong ngi. Namar ngi la thngan skum ban sha ïa. Ka jingeh phi la tip lypa. Ka jingeh ka la buh ha khmat. Shisien ba lam ïoh tulop ka mut ka jingeh ka la syrtap ïa ka jingim baroh shirliang. Kata nga tharai kum ki briew phi la sngewthuh hi ka jingeh. Namar ngi lei Kumba nga la kren shuwa naduh mynne. Wat ki bank ruh kim shaniah shuh ïa ngi. Kumba ju long ha kiwei ki sngi. Ha ki por kiba mynshuwa, lada ngi donkam pisa ngi leit sha ka bank ngi apply loan ban leh kine kitai. Ha kaba ïadei bad ka jingleit pule puthi, ha ka jingïadei bad ki kam shimet ki jong ngi kiba harukom, kiba ngi hi ruh ngim lah shuh ban batai kaei ka jingdonkam ha ngi. Te ngi long kiba dap biang. Hynrei hadien kane ka crisis kaba ngi la mad mynta, ka buh jingeh ïa ngi. Ngam lah, ngam sngew lah shuh ban batai haduh katno kata ka jingjynjar kaba ngi la mad kum ki nongtrei jong ka council. Kum kine ki jing. Ka ba hi wa hap u mih kamni to wa sah sah teng u tulop. Haduh katni ka ma 10 bnai u ïoh ïa ka tulop. Wat ka tulop naduh jong snem 2022 lem u ïoh. Da la mih ka man la ki por. Ka jubab ong ki daw ïoh, daw ïoh. Ka jingkular kita kut wa la hi, kut u kular hi ki. Tang u poi ka jaka ka nguman ki soh, ha, la kata ka jingïakla. I ki kam ni mynta ïong paidbah i pyndep hi i. Ïa ki kam ïong paidbah katwa ïa ka nongwan ko to ïoh i ka hok ka ïong i kam ka tulop ïong i tam ïoh. Na ka jingduh tulop te mut i ki staff hini buh ka chibun ki jingeh. President Tentu, ha khmat jong phi. Ba kane ka jingshem chitom jong i mo. Ïa ba kane ka jingmih madan hini, mban se de, ngam ong president, mban se de ne ba da khlem bam khlem dih won won bru ïa u kreh mo. Te sei bi la ini ba dep na liang ka sorkar da kular ki mo. Mut haduh hapoh September to u pyndep ki jing. Te da kut September ne 3 tarik u ïoh ki sign. Mo? Ni te daw im ban se te ong i u pynpaw i. Lyngba kani ka jingmih ha phyllaw ni u pynpaw sha ka sorkar, ki jingsngewsih yong i, ki jingduh yong i. Te neini shakhmat te ïoh chimkhia ka sorkar. Ïoh chimkhia ka sorkar ïoh pynlait noh ka jingïoh yong i, ïoh toh ïoh yong. Em ki step neini daw pyrkhat, shong pyrkhat biang i. Lada em sei shoh kani ka jingkular yong i, waheh i mo, kam ne kani ka sorkar, kam dong president tu. Te kani ka jingïakhih i dang ïa pyntein i ka daw ïa shong pyrkhat hai ka kamon da ka ïa te ban daw sdang biang i ka sa.